bad ka kop bad ka phet rieh u nongsynshar donbor jong ka ri Iran u Ayatollah Ali Khamenei. Hadien jong ka jingbyrngem ban siat ïap shisyndon da ka ri Amerika bad ka ri Israel ïa u nongsynshar donbor jong ka ri Iran u Ayatollah Ali Khamenei sha ki thliew kiba jylliew, u la hap ban phet rieh ïalade. U la aiti noh ïa ka bor synshar ka jong u ha ki bor shipai jong katei ka ri. Ka jingkop jong u nongsynshar donbor jong katei ka ri ha Iran u Ayatollah Ali Khamenei, 86 snem, ban ïaleh pyrshah ïa ka ri Amerika bad ïa ka ri Israel ka la pynlong ïa kine ki artylli ki ri ban kynton ïa ki tiar thma ki jong ki ha khappud jong ka ri Iran mynta ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep. Ka ri Amerika bad ka ri Israel ki sngewthuh ba lada ka jinghiar thma kaba pura kan long ïa ka ri Iran, ki ban shah ktah hangne kin dei beit ki riew paidbah. Kumta ka la don ruh ka jinghiar thma ïa ki jaka shna nuclear jong ka ri Iran hapoh jong ka Tehran. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ka ri Amerika bad ka ri Israel ki la byrngem ban shu siat ïap beit tang ïa u Ayatollah Ali Khamenei marwei, kumba la siat ïap da ka ri Amerika ïa u Qasem Soleimani ha ka 3 tarik jong u bnai January jong u snem 2020 hapoh jong ka Baghdad International Airport. Kumta shisien ba la byrngem ka ri Amerika ïano ïano, ka por ruh kam slem shuh ba uta uba shah byrngem un sa mad beit ïa ka jingïap ka jong u. Kane ka la pynlong ïa u Ayatollah Ali Khamenei ban ai bor noh ha la u jong u khun u Mojtaba Khamenei ïa ka bor synshar hapoh jong katei ka ri. Hynrei namar ka jingbym mynjur da ki bor shipai jong katei ka ri, um banse satia ba un hap ban aiti noh ïa ka bor synshar ka jong u ha ki shipai, kata lyngba jong u Major General u Amir Hatami, uba la thung ruh da u Ayatollah Ali Khamenei ha u snem 2025 kum u khlieh shipai. Une um dei satia u heh shipai jong ka IRGC. U Ayatollah Ali Khamenei u sngewthuh shai ba lada um surrender noh ha ka ri Amerika bad ka ri Israel, ym tang ma u u ban sa mad ïa ka jingïap, hynrei ka ri Iran ruh baroh kawei kan sa mad ïa ka jingeh kaba khraw nangne shakhmat. Kumta ïalade mynta u la hap ban phet rieh noh bak hapoh jong ki thliew kiba jylliew namar ka jingsheptieng ïa ka jingbyrngem jong ka ri Amerika ban siat ïap ïa u kumba la leh ïa u Qasem Soleimani ha u snem 2020. Ka ri Iran mynta ka don hapdeng jong ka thma pohïing kaba shyrkhei na ka jingïakhih jong ki paidbah nongshong shnong jong katei ka ri. Bad ha kajuh ka por ha ka jingshah byrngem ha ka ri Israel bad ka ri Amerika, ha kaba ka ri Amerika ka la buh ïa ki bor shipai ki jong ka ha khappud jong ka ri Iran naduh ki jahaj thma ki liengsuiñ kiba kynsai tam. Bad kane kan sa buh jingma haduh katta katta ïa ka ri Iran. Kumta kane ka jingaiti noh ïa ka bor synshar da u Ayatollah Ali Khamenei ha ki bor shipai jong katei ka ri kan sa pynlong ïa katei ka ri ba kan dang mad shuh shuh ïa ki jingeh kiba khraw nangne shakhmat. Namar ba ka ri Amerika kan sa kthong kat haduh ba kan da ïoh ban kem ïa u Ayatollah Ali Khamenei namar ki kam pynïap briew ka jong u ïa ki nongïakhih paidbah hapoh jong katei ka ri, ong ki lad pathai khubor jong ka ri Amerika. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.